Ka jingpule na ka kitab Ba Nyngkong ki Syiem, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 1 haduh 10. Ka la jia ba haba ka syiem Sheba ka la ïohsngew ïa ka nam u Solomon, ka la wan ban tynjuh ïa u da ki jingkylli kiba ïeit. Ka la poi ha Jerusalem bad shibun bah ki nongbud bad ki ut kiba kit ki jingïewbih shikatdei, ka ksiar bad ki mawkordor. Ynda ka la wan sha u Solomon, ka la ïathuh ha u kat kaba ka don ha ka jingmut jong ka. U Solomon u la jubab ïa ki jingkylli jong ka baroh. Ym don ei ei kaba rieh ba u syiem um lah ban batai ïa ka. Te haba ka syiem Sheba ka la ïohi ïa ka jingstad baroh jong u Solomon, ïa ka ïing ba u da tei, ïa ka jingbam ha ka miej jong u, ïa ka jaka shong jaka sah jong ki rangbah kitkam, ïa ka rukom shakri ki shakri jong u, ïa ki jaiñ riam jong ki, ïa ki nongrah khuri jong u, bad ïa ki jingtyrwa thang kiba u la tyrwa ha ka ïing U Trai, ka la shu dum buiñ. Kumta ka la ong ha u syiem, ka nam kaba nga la ïohsngew ha ri jong nga shaphang ki kam ki jam jong phi bad ka jingstad jong phi, ka la long kaba shisha. Ngam shym ngeit ïa ki jingwan ïathuh tad haduh ba nga la wan ïohi hi da ki khmat la jong. Te shisha, ym shym la ïathuh ha nga wat mar shiteng. Ki jingstad bad ka jingroi jingpar jong phi ka palat ïa ka jingwan ïathuh ba nga la ïohsngew. Ade ka jingsuk ki tnga jong phi, ade ka jingsuk ki shakri jong phi kiba ïeng barabor ha khmat jong phi, bad kiba ïohsngew ïa ka jingstad jong phi. Long ba la kyrkhu U Trai U Blei jong phi, uba la sngewbha ïa phi, bad uba la pynshong ïa phi halor ka khet Israel. Namar ba U Trai u la ïeit ïa ki Israel shi junom, u la pynlong syiem ïa phi, ba phin dup bishar hok bad pynïaid hok. Nangta ka la ai ïa u syiem 120 talent ka ksiar, shikatdei bah ki jingïewbih bad ki mawkordor. Ym pat ju poi jingïewbih shuh kat kine kiba ka syiem Sheba ka la ai ha u syiem Solomon. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 37, ka dkhot 5 haduh 6, 30 haduh 31 bad 39 haduh 40. To aiti ha U Trai ïa la ka jingim, shaniah ha u, bad un sa peit hi. Ïa ka jingbha jong phi un sa pynphuh kum ka jingshai, bad ïa ka hok jong phi kum ka por shiteng sngi. Ki ktien jong u bahok ki long kiba stad, bad u ju kren ïa kaba dei. Ka aiñ U Blei jong u ka don ha ka dohnud jong u, ki jingjam jong u kim lah tyrsiang. Ka jingpynim ïa ki bahok dei na U Trai, ka jaka rieh jong ki ha ka por jynjar. U Trai u ïarap bad u pynim ïa ki, u pyllait ïa ki na ki riewsniew, naba ki la phet rieh sha u. Ka Gospel katkum u Markos Bakhuid, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 14 haduh 23. Nangta U Jisu u la khot biang ïa u paidbah bad u la ong ha ki, to sngap ïa nga phi baroh, bad to pyrshang ban sngewthuh. Ym don ei ei nabar kaba rung hapoh jong u briew kaba lah ban pyntngit ïa u. Pynban dei kata kaba mih na u briew keiñ kaba pyntngit ïa u. Lada uno uno u don ki shkor ban sngap, to un shah shkor. Haba u la ïehnoh ïa u paidbah, u la leit rung hapoh ïing, bad ki synran jong u ki la kylli shaphang kane ka pharshi. Phi ruh kiba luiñ jingmut kum kiwei pat mo? U Jisu u la ong ha ki, phim sngewthuh? Ym don ei ei kaba rung ha u briew nabar kaba lah ban pyntngit ïa u, namar kam leit ha ka dohnud jong u, hynrei ha ka nirbah, bad nangta ka mih noh haba leit rud. Kumta U Jisu u la kheiñ khuid ïa ki jingbam baroh. Nangta u la pynbud, kata kaba mih na u briew, kata keiñ kaba pyntngit ïa u. Naba na shapoh na ka dohnud u briew ki mih ki jingkwah kiba sniew, kiba ïalam ïa u ban tuh, ban pynïap briew, ban klim, ban khwan lalot, bad ban leh ki kam sniew har rukom, ka jingshukor, ka jingkhlem-rain, ka jingpihuiñ, jingthad rong, ka jinghangam mei, bad ka jingbutlop bieit. Baroh kine ki jingsniew ki mih na shapoh u briew bad ki pyntngit ïa u. Ka Gospel jong U Trai.